Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi un sasam kumbat nyopuai tali ki shithi tungkam syakito ki badang susha tungkam lembaga video conferencing lasai kesni. Ka National Investigation Agency menye kesni kala pelong ya kejingkhanra ha ki khalai tali ki jaka ha Jammu bat Kashmir halor ka kambei pisa ya ki kamle no. Haba play ka training program halor ka legislative drafting hadal hi ne kasngi menteri katnat ki kampo iyeng kari u Amit Shah ulaong baka sarkar kala de banweng kumba ar haja tali ki an ki bamdon kam nadu usnem ar haja khasan. Menteri khana badai pet ya udau yang baka jingti marpo khandau u rau saheb danwe ulaong baki nong yashim benta ha ka G20 ki layakren halor ki bun ki man haka bayadai baka jingpanon kami ki marpo khandau haka Energy Transitions Working Group ka balai hapo ka jingya lam jong ka India ya ka G20 ha Mumbai ne kasngi kayeng bisa Supreme Court ne kasngi kala kantai ban pensngo ya ka jingkalpat ka bapersha ya ka rai jong ka Bombay High Court halor ka jingmudui persha ya Vice President kari Jagdeep Dhankar ba menteri katnat an ka sarkar padeng ukiran Rijiju na kabenta ka jingkren joki halor ka rukom thungkam ya kinong bisar katkum ka collegium system